Kohimen kopara bayit hautrai Jesu Christ. Ngilawan ban mani yaw Jesu. Bat kane kalongas ngi kabadap daga jingkumen yangi baro. Namar ngiwan ban perlong yaga jingkawai mensiam. Aka jingim jongi. Lembaga jingduwai jongi, lembaga jingduwai yaro jongi, lembaga Sacrament ngidang perlong ya kane kasngi dap daga jingkamen kasngi badap daga jingkermen hautrai ya roy me ko Jesu haga ju ka por ko himen ko para uni ulong ro banayo ba kerpang haga bangi le buram kerpang ya ka Maria teisoti kumjuru uni ulong banayo ba kerpang Namar hau ni banai ngirake ya kasngi buram Pentecost kasngi buram jongomensiam bakui haka ju ka por kane kalongro usnem uba kerpang kumba uppa bakui dula penbana hangi namar uni ulong usnem jonga jingduwai bar haka ju ka por ngi duwai minda usnem nagabinda usnem banwan jubilee snem bakui holy year kumbala penbana uppaba kuwait hakane kasngi pale hakaba ula play yaka ula palai yaka document yaka jingi kai chungu ko himen ko para haba yelong haba puson yakine baro ngis ngotu kadon bon ki baro kaba ap yangi hawni usnem badus nem banwan badni de bandon hakane ka jingdu wai kaba kumba ula batai uppaba kuwait But minda kasngi kadbang ngan karen lai benda nagabinda jompi. But ngan yaka jingkaren jonga ngabatayro yapi yaka jingkar pang jonguni usnem jingkar pang jong usnem banwan. But ka jingi kai jongu paba koin Pope Francis kumjuru yaka jinglong jongi hakane ka por kabam minda. Tonginang puson kumba ka jingi ay bateng yaka jingi kai jonga hakini ki por. But ki convention bala depro ngalaki kai halor ka pang kabangi don kam ban puson jilliyu kanamba gindup la ban penjanai ya ka jingim ka chongi ya roya me ko Jesu hallelujah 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 ko himen ko para ha ka gospel jongo Matthews kaba arpo sau shipo ngi puli kumni Jesu udang betai kaki apostol siapa ka por ka bansawan arpo sau shipo ujisu ula ong kumne bad ula ong bun ngot kin len yala kaniam kin yashat kala bad ya isi para maki ujisu kren siapa ka por ka bakadu Ujisu kren siapang ka por bansawan, ujisu kadaw hangi, kaya ka bansa jia, habala jan ka jingwan jangotray. Ensa don ka jingkandai tu bale ha ka jingim changi. Ensa don ka jinglen nu bale ha ka jingim changi. Nagabinda ka jingsngo ba jangka perte. Ka perte baro ka we, kan stang ban kendai niam. Bad ngala penny happy, haki jinkaren bala dep, haki jingi kai, haki neki por bala dep, baka perte baroka way, kadang penkare nagabinda ka world religion, nagabinda ka niyam salonsar, kabala ban kendait ya ujisu naka jingim jongi beriyu. Kane kalonga jimma kabangi ap hakane kapor dinagataga daw jisuang buon ki beriu kin kendait niam buon ki beriu kin stang ban snongya ban ngait hau Chris buon ki beriu kis ngongya ban mane yaw jisu Henry kin kam kemen ban mane ya ke bleitau jongga perte kum ki por jongi beriu Babylon Kisim kin tau yala ki chongu ble nagabinda chongki bat kila pinbori ki brio ban mani ya ki ble tau kaperte minda ka pinkare nagabinda kum kata ka jinglong lese don bon ki brio ha ka jimbam boy parkha ki mani ya kum kane ka bor jong kane ka perte
Tinagataga daw ko himmen ko para ujisu kren shai ka dar yakane ula ang bungut kinlen yala kaniyam. Bungut kinlen yala kaniyam. Bun kin yashet kala but kisi paramaki. Kin stang ban yisi para mangi. Kin stang ban yashet kala iweya iweipat. Kadba ki stang ban len yakaniam. Ladang i pay saudong yoi buon ki briu ki len yakaniam. Hagini ki por ngala leisha silchar ban yalap yaki kon kasi. Ngala don arti leki parish ban yalap yaka retreat yaki kon kasi. But kaya ka bangala yoi hangdo ki duna bha ki remba ne ki kon samla kiya wan shimenda hakita ki retreat. Nalorba kitib don ki father ki wana jingai ban yalap kam shimla pinki kindia turu yaki remba ban wan ngap yaka retreat ban shimenda retreat. Ladangi pay saudong jongi ngilaban yo I yakane ka dakka shin jonga jing troin yaka jingieid bad ka jing shirhem kam dame haki kon shinrang bad haki remba kane kalonga jingma kabang ilaban yo I hala ki jongi kemat ladanga kille yapi pi ki ba shom hangne pila ba pin sa ong kindit kinsan hoit father kalonga bade haka balang snong jongiru ki duna bha ki remba ki wan jingyaseng ki wan mas lese pinongru duna ba ki kon samla ki le jingyaseng kane kalonga jingma ka ba ap yangi kalastang ban rong jilliyu haka happadeng jongi haka jinge jongi haka balang jongi haka ingasem jongi haka imlang salang jongi kumbau jisula ong kala don ga jing troin ya ka jinge hamalla kalyang jongi beryu jongane ka juk bon ki beryu ki koloi ban kendait ya ka jingmane ubale nagabinda ka kamperte minda bun ki beryu ki lapor ban leit perlang jingkawai ban ya ka ban leit mane ujisu ha ka sngi utrai bun ki beryu ki jid ya ka jingyala kai perte ban ya ka jingmane ubale ha ka jingim jongki ka jingyala kai perte ka stang ban kelalong ka jinglong papadeng do jong ka jingim jong buon ngot ki kon samla jong emenda jingyala kai perte kala stang balong padeng do jong ka jingim jong buon ngot ki remba menda yaro yautrai hallelujah hallelujah ko himmen ko para Gimde ban shuk kain sting ya kataga jinglong kane kalonga dak kane kalonga jingmaham khabang yo I ya kum kane ka jing troin jonga jinge ujisu ukren eye hangi haba pi yo I haki inga sem jumpi kalastang ban tolod ya ka jinge pide ban sauto ka jingma kalajan haki inga sem jongi ngidon kamban treshitom ngidon kamban penkalai ni ka jingduai jongi ngidon kamban yarap markalli yang haka jingduai habang yo I kumgine ki dakishin haki inga sem jongi ladapi peit minda manoba kambun apdeng jombi ki ba wan gane ka Bible convention ban ngap ye ka tinu try ban duai Kambun kide ki kinde denum de mano bade kambun hangne ladangi peit kat nangut ki rambang inyo na padang jombi bale kabamut ki jingkawai mensiam kam yade jingmutsu nagabinda bon ngut ki beryu Leze la shai la shasngi haba wan tok yangi da kano ka bor lese ngi koloi ban ngeit bij yakiru minta kas ngi don bon kinde ban snap yakatinu trai
lese la shai la shisngi habadon mano ba terwa kano ka jingsno bane ka jingkamen ka ba palatia ka jingpuson ya ka tinutrai lese pikoloi ben piam ya kata But piyong imat kani kambha banya ka ba leishong hakama tu Jisu nga bat perlud baroshisngi kajimando yayu ban perlud baroshisngi nagabinda ka tinu balai minda kani kalongo por kibriyu kipeit ya ka jingim jongki haka pragmatarian be kila kerlalong ki pragmatarian kikwa ban peit kae ka jingmando yang aladang ale Lese piru pikali, kaya ka jingmando yang ban duai, kaya ka jingmando yang ban les ngap ya kakti nutrai, kaya ka jingmando ladang ngam le duai, kane kalaban long ka jingkali buon ki beryu ki kali, kalong ka jingmando yang ladang le bala. Nganyo pisa hakakti, Henry ladang le shong baroshisngi hakama tubale ban duai. Ngam yo ye hakakti jonga daniam de nginuma ye hakakti jombi lada pi shong snap ye kakti nutrai henre lada pi leit ket deviong ne lada pi leit ben totim lese pi du pisa ne piyo pisa kadon ke jimmandoi don bun giberu king up shing up haki kam aurya jongane ka partei minda yaro yautrai Yaro yautrai Dena kata ka daw ko himmen ko para Ngimla ban shu yotia Hakabang yoi Ya kum kini ki dakishin saudong jongi Kani kalong ka dakishin Ba maham yangi Ba ka jingwan utrai kalajan Ka jimbishar utrai kalajan Ngidon kamban penkare Man ka kelipmat kadbangin ang yoi ya ka jing troin jang ka jingieid bad ujisu krenlem ba ka nekatin baka don ka jing shet kala paramangi kibriyo kin yeshet kala upawun shet kala ki kon upawun shet kala ka kami kan shet kala ki kon ka kami kan shet kala ya upa ya ki bangit para bangit kin shet kala para maki Nagabinda ka jingmandoi perte. Yaro yautrai? Yaro yautrai. Hallelujah. Haka gospel jong Luke kaba kat pra pra. Haka gospel jong Luke kat pra pra. Nga ong hapi un bishar hok yaki koloi Henry hato ukun ubryu un shem jingieid haka perte habauan bud baro rakakti kamon jompi ong badu Jisu yakane ka jingkali nga ong hapi un bishar hok yaki koloi Henry hato ukun ubri un shem jingieid haka perte habauan kane kalonga jingkali u Jisu ba un bishar hok yaki koloi Haba utrai un sawan un bishar ya bar kibriyu koloi Henry u Jisu udon ga jingsosi u Jisu udon ga jingartatin halor ka perte halor jongi ki bange haba wan hato un lap ya ka jinge ka perte kadang troin shitroin ka jing troin ya ka jinge ka shirke menda Badu Jisu keliyangi vai pai vairu. Habau wan ban bishar, habau bishar koloi, yano unlab yaki beryu balayino yaka jingieid. Unlab yaki beryu bashet kalaya Jisu. Unlab bon mot ki beryu ke bayashalla para mangi. Ya ke bayashet kala para bangi.
Yakabayashat kala yakabalang. Nangda wang hato ngan lap jingieid. Minda ngakwa ban keliya pi ko himmen ko para. Hadu katno ka klein yaka jingieid jombi haki inga sem jombi. Katno ngot ki longo pa ba shong hang ni kilabanong hoi haki inga sem jongi ni klein ba haka jingieid. Katno ngot napadeng jombi ki nong da ka ba ja umat. Father ngimdeshu kommenshua. Minshua ni uppa bat kami bat kikun ni syai duai lang. Henry minda ngimdon porshu banduai. Lese pin yoi ya kikun jombi ki yai halak ka jangka jinglong. Lese pin yoi ya uppa uyai halak ka lindi. Lese pin yoi ya ka kami kadon halak ka jangka business. Baro mangi ngiyad halaki jangi kam ki kam bamdon porshu nagabenda ujisu nagabenda ka jingdowai buon apeng jambi ki bashong hangne lese pin ong hoi father kalong ka bade haki inga sem jangi don jingsu kindia turu Kayinga sem jangi kadam da ka jingkindrum kindrum suda namar ngimdon shu jingieid lese pin ong kayinga sem jangi kadam da ka jingsiniyu suda bale ladapi ong kayinga sem jangi kadam da ki jingsiniyu suda Lada piong kayinga sem jongi kalong kayinga sem kindram. Lada piong kayinga sem jongi kadam da ka jingdum suda. Lada piong ngamdon jingsuk shu hayinga sem jonga. Bale kalolong kumne minda kajubab kalong pilahyar na kidakishin jong ka jingieid hakiyinga sem jombi. Minda don bona padeng jombi kiba jauh umma. Lese don na padeng jombi piong kam ju rengachu ki ummat na ki kemajonga namarom don jingsu kindi aturu haying jongi bale. Kajubab kalong bona padeng jongi ngilalen ya keniam. Ngila kintait ubale haka jingim jongi. Ngila kintait ya ubale nagabenda ka jingsno ba jonga porte. Haka shitti baar jongu Paulus bakuit syaki Thessalonica. Shitti baar jongu Paulus bakuit syaki Thessalonica ka baar lai kaong kumne. Wasya ba uno un syukoria pi. Ha kano karukam namar ka jingtai ble bakarau kampajia. Ne ya uribe ain ru ompat penpau. Ko himen ko para kakatinu bale ka krenshai kadar lemba u Paulus bakoy wat shaba uno un syukoria pi minta ladangi pet bun ki beriu kilangat ha ka jing syukor jangga pertei bun ki kon samla ki ngat ha ka jing syukor Bun ki kinte ki ngat ha ka jing syukor. Bun ki ramba ki ngop ha ka jing syukor. Barkatinu bale ka ang wat sya ba uno un syukor yapi ha kano ka rukam. Ha kano ka rukam. Lada de ka ba yade bat kaspa ka pew. Namar ngitip ngiyim hagane ka juk minda buon gi peryu ki syukor yangi
ki pan ya ka account number jongi ne ki shu phone yangi ne ki shu text message yangi but ki pan ki but ki tarwa bun ki bas ngautan nad yangi but ngi 8 beach but ki shu kor yangi nangda ki pan ya ka account number jongi kapo shi kelip mat ngi sautu kapisa baro kawena ka account kila shimload namarba nging 8 page ki beriu don bon ki beriu ki du pisa kumne da shikelip mat pioi ka account jombi kala tilli nadu ka por pila yo kata ka phone nongwe yaro ya utrai kadenium day don bon ki ba shang hangni ru bala sha shukor kumne sha shetkala kumne da shikelip mat pila yo ya ka account jompi kala satli namar kila kijit load ya ka pisa jompi baro nadu ka por pila ya ka number jompi yaro ya utrai dena ka taga daw ko himmen ko para kakatinu bale ka ang ladangi be ya ka rombong jong ka perte dadangi kongo ya ka jingit na jong ka perte kibriu kin shet kalayangi nangda kakatinu bale ka yai bateng banong namar ka jingtait bale bakarau kampat jia ngimpat yoi Henry ka don menda jingtai blay bakarau kajuk ka ba menda kalong kajuk ka bakarau jang ka jingtai blay ngiim hakane kajuk kaba tai tu blay ngiim hakane kajuk ka ba menda niyo mat yaki riu be ai nu blay kiba lebein yaki way kiba lebein yaka hukum jong blay bada ka tinu blay ka ang utau kun ka dujok bado dusmen uba penkrau yalade hal rublay uba dawa marwe kangu kadem Minda utawu dusman udawa ayo nangi udawa yaka jingmane jongi palat yaka bangi ai hau bale bu napadeng jongi ni mane yano bu napadeng jongi ngi ong hana ngi long kristan henre ngi mane padiano kam kongo yano kam nget yano ngi kam nget yawu dusman Ubat dawa ya ka jingmane jongi pinban ngi tai tu bale bad ngilangit ya uriu be ai yaro ya utrai pes motu ne kalam sotu ya ka banga ong pidang ngap kane kalong kum kata ka juk ngidon haki inga sem jongi kiriu be ai Ngidon haki inga sem jongi kiriu tait ublay. Jisuong hakata ka por kiberiu kin len ya ka niam. Jisuong haba wan manga hatongan lap ya ka jinge. Hakat no tiliki inga sem minda ngilaban lap jinge. Nanda shushu ngan kren happy bun ki beriu bun ki nongsen shar kumbanga kadau yapi hakine ki por balade bro bun ki nongsen shar ki penkala pop shaka jimba ki batai ya ki pop balong jimba bun ki ri minda kimju turshu sak shaka sendu plapop ngakin mau habang adon ha Europe mentions nem ha France ngala shimmenda lang hak badu way paralog father paralog jonga ha ka way ka sacrament jinkan diu kurin arngot ki
timmen ki badon ha ka middle age ki don arngut ki kon kila wan ban ya to but kila penkre ya ki naga binda ka jingya to henry habanga kili ya father hatu kila de plapop ki ong father wong enai krenshu shapanga jimplapop yaki enai krenshu yaki shapanga jimplapop kila yimlang nagabinda bon snem kum shilok kila yahap bon snem kila don haka pop henry kim tre ban plapop father wong ladanga kren shapanga jimplapop kinum wanshu shayimane kinom wanshu shayimane ladanga kren shapanga jimplapop kinom treshu banyato namar kim ngeishu haka jimpla pop kim kenshu bakidon pop haki habangi pet ngilaban sautu kibryu kiba imkumne kidon hapadengi pop andre nakabenda jonki kata ka jingle kamdeshu pop ladangi hikai hayimane ladangi yattu kana shapanga pop kibriu kinyang but kin mino shabar kim treshu ban snap shapanga pop will your father have friends will a krenshirhem ha lorka jingshonka parashinrang badula kane kalonga pop but sarkar jonga refrans kila pa ya ka notice how father ban kem yawu namarba ula kren paidba bakata ka kam ka jingshong ka parashinrang kalonga pop kimut ban kem yawu tau father namar ula hikaya ki paidba shapanga pop yaro yaw try please no comment kohimen ko bara kane kade ka jinglong jonga perte minda kane kade ka jinglong jong bon ki ri minda kane kalong ka jinglong jong ki bon ki ri kiba don ka buram henre minda kila jaburam bale kila jaburam namar kila bushiliang ya ka jingi kai jongu jisu kila stang ban bushiliang ya ka jingi kai jonga balang ko himmen ko para kata ka jimma ka ap yangiru suki pasuki ngilaban yoi hapadeng jongiru kibryu kim ngeshu ya ka jimpla pop suki pasuki ngilaban yoi hapadeng jongiru kibryu kim skotan nashu ban snap ya ka jingi kai halor ka pop don kibryu na padeng jongi bam snotan nat ban penbet ya ka jingim jongi don kibryu na padeng jongi kibajid ban im ha ka pop bashir ke henry kim ju turshu shaka sendu plap pop naga binda bon snem kaye kane ka dak kane ka long ka dak ka bauji suong hakata ka por ninyo i kibryo kibalen ya kaniam kibaya syukor kibaya ya shrut paramangi kibaktai tu bele kane ka dak shin jang ka jinkan tai tu bele kayai shirke minda hapadeng ki kun samla jangiro yaro yautrai kadene kamde haki inga sem jombi kadnongut ki kun jombi kilongi bashirhem kadnongut ki himmen ki para jombi kilongi bashirhem kadnongut ki kun jombi ki buteng ban penpe tia ka jingim jombi bale jingtroin ya ka jingtroin ya ka jingjor jong ka kapelong yangi ban pingsan ya ka pop kaperte menda kapingsan ya ka pop kaperte menda
kam treben pediang ya kapop kaperte minda kapengsan ya kapop ko himmen ko para ngiem hapadeng kiberiyo ba pengsan ya kapop namar kane kadaw ngilaban yoyi banle kano kapop haka jingim jongiro ngim don jings ngewrem kikun samla jongi kims ngewrem haka ne ka juk kaba minda banle kano kapop namar kalas tang ban tolot ya ka jingieid om don shu jisu keli hato ngin lap jingieid bun ki kon samla jong gane ka juk kaba minda kim don shu jingieid kilen ya kan niam kikendai dia ubole bun ki kon samla kileit mas kilei jingyaseng namar tang ban pyndep ya karukam bon ki longo me longo pa kileit mas kileit duai tang ban pyndep ya karukam om de namar ba ki don jingieid yaro yautrai hallelujah kohimen ko bara Ngilaban yoyi kum kini ki dakishin haki inga sem jongi haba kastang ban pintro in ya ka jingieid kae ka bang ngilaban yoyi haki inga sem om don jingyat lishu haki inga sem tangga jingpai suda jingbuai tanglang jingtarai suniyu jingya kajia upa shimkwa ban shong lang bat kikon kakemi kamkwa shu ban shong lang badupa bat kikon kim tre shu ban kongu kimi kipa bakum kini ki jinglong kalas tang ban pau hak pedeng jongi kum kini ki dakishin kapau hak inga sem jongi ya kakli jongu dusman ya ka klejong ukso las tang ban pau habun ki inga sem jongi menda yaro yautrai lese pim sautan nachu yang aban kran kumne benem de pisautan nahat kadene omde kade ni yo i menda Shua banjia kumne haka Euro baro kawe kala don ka dakashin Henry omdon mano bahuzia omdon mano basumar kila yo ya ka jimmaham ka dakashin jong ka jimmaham Henry kim shimla ken kordor hadu kata minda haka rikasi hills ni yo iya kene ka dakashin ladang im shimkia Bad ladang imrai shimet ban ino ya kum kane ke jinglong kan wanjia halor jangiru ya kum kane ke jingjot kindik kinsan ngamaham yapi pidiang ya kane kum ke jimmaham yapi ladang im treben pinbe ladang im treben paisha ubale ladang im wad ya kalat kalindi ban pinkalai ni ka jingieid jongi kum kane ka appots ni kansa one urlong hakinga sem jongi ro pikwa banjia kumne hapadengki kuon kasi pikwa ne em ko himmen ko para wan lada piyong amkua kanekan wanjia namar ngiim hakane ka juk ka bakerki ngiim hakane ka juk ka bastet ladang im kerkut yalade da ka bor jong ubale kane ka jinglong kan sarung haki inga sem kane ka jinglong kan tuklar be kan sa tombor be kalam ka jimbe jongi kane ka jinglong kan tombor be namar kane ka jinglong kade ka jinglong jongo baman udon ka sap
udon gabor, ban tukelar, ban tombor, ban penjot, ban tuk, ban peniap, yangi. Ngidon tangka we ka lendi hakama jongi, ban light loit nakum kene ka jinglong, ban penkalain ya ka jingieid jongi. Yaro yautrai. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para mindang ilaban yoi ya ka jingyapai ya ki dakishon shin jong ka jingyapai ha ka balang jongi. Ngilaban yoi yang ka daka shin jong ka jingyapai ha ki inga sem jongi. Ngashai dom ha ka rikasi hills hapadeng ki kon kasi ha ki inga sem jong ki kon kasi. Ngilaban yoi jingyapai shirke minda denem day. Yes or no? Jingyapai. Omdon jingyat lishu ha ki inga sem jongi. Bon ki inga sem ki yam. Ki inga sem jongi ki dap da ki ummat suda denem day. Yes or no? Bale. Omdon jing sukshu. Omdon jingyat lishu. Kae kaba. Kae kata ka bor. Kabalaban penkuid yangi. Nakane ka jingyapai. Kaya kata ka bor, kabalaban penkuid yangi, nakane ka, nak kumkini ki ummat, badjaw hakinga sem, tad hado, bangi koloy ban penkalain ya ka jingieid. Tad hado, bangi stang ban pyndep yalade hakama tubale. Nginum la ban yomad ya ka jingsuk hakinga sem. Haba omdon jingsuk, haba omdon jingyatali, haba pisnautu ki inga sem jongi kala jot kala pra lesengi maresha ki father. Henry haba pi maresha ki father ngaku aban kelli hato pi pyndep ne yame ka homework jombi. Kalam pyndep ya ka homework buon ki kimi ki pa ki maresha ki father snaba duai. Ngakli yapi bila pyndep ne ka homework Shwaba pin maresha ki father. Ko homework ayu. Kai ko homework. Pide bandem haka duan jong kaying jompi. Pide bandem ko siyu haka mat ka duan jong kaying jompi. Renggat baki kon man kasngi. Pide bandem ko siyu haba piyoyi kum kini ki dakishin. Kaba pentroy niya ki inga sem. Katno tili ki inga sem hangni. Kibalong ki inga sem. Bapalong ya ka jingduay rosary Maria Tesoti. Ha ki inga sem jompi man kasngi. Kalam le homework. Wat no mare shano. Ujisun kerko ya ki beryu. Bale ya ki homework. Kum ki ublay u kerko ya ki kinna. Ki bale homework ha ka school. Ki kinna ke bale homework kin pass ba ha ka exam jonki kadenium de ki kinna ke ba jaitu banle homework kinom pass ha ki exam jonki nitip bon ki kinna minta ki bud ya ka nuksa jonki mi ki pa ki bamle homework nangda pakot ya ki sha school nongi kai ki pakot ya ki sha school kine ki kon jombi kimjule homework but haba kerle ki kon bale pimjule homework namar ngim badio mensiam na ki kimi ki pa baro shing shisem kim treban le homework yaro yautrai hallelujah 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 Pope Francis ula keren Shaki Pynphai Haka jingdap laispa sanpos nem janga jimpau jisu Shaka Margaret Mary Aloke minta usnem Ujisu ula Pynphai Shaka Margaret Mary Aloke Banni penny yaka donu bakku jangu Shaka But minda, Pope Francis ula ong
Kadbangi reke ya ka jingdap lais pa san bu snem jonga jimpau uji su shaka Margaret Mary aloke ngidon kamban penbiang nagabenda ki jingmong baro nagabenda ki pop baro kabangilele persya ya ka jingieid uble ha ki inga sem jongi ngidon buon ki daw ngi penmong ya ka jingieid ujisu hapo jongi daniam de ha buon ki inga sem la shamong ya ka jingieid upaus ngomong ka kemi kas ngomong ki kun kis ngomong namar kim don jingieid shu haki inga sem jongki ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai ko himmen ko para uppa bakuit Francis ulaong ka jingieid de ban kabyang haki inga sem. Love has to be reborn in our families. Love has to be reborn in our families. Deban katma ya ka jingieid haki inga sem jongi. Buon ki inga sem jongi kala kerdu jingieid. Ya ro ya utrai. Kidon nadong syadong Henry ki kerdu ayu kidon kaspa kidon TV kidon mobile phone kidon bam gadi kidon jingieid kidon ki pule kaputi Henry ki kerdu ayu hong jam ki kerdu jingieid padupa bakuduang ka jingieid deban katmai pila banyo i uppa uyai la kajong ka kemi ka yai la kajong ki kun ki yai la kajong namar bale layap jingieid layap ayu layap jingieid don buun ki inga sem balayap jingieid minda hapadeng jongi deniam de pi ki basong hangne rupi song hangne pilam bayap om don jingieid shu habayap jingieid kata ki inga sem kala jot kala pra ya ro ya utrai hallelujah hallelujah nangda uppa bakuid ulaong ngide banle artilli ki kam ban penimbiang jingieid haki inga sem jongi kabaning kong ngide ban Pynphai biang ya kabangilatu return what is stolen Pynphai ya kaba ngilatu Pynphai ya kaba ngilatu ayu kaburam jong ki bayid batoin buram jong upa buram jong ka kemi buram jong ki kon ya ka jingieid jong upa jingieid jong ka kemi jingieid jong ki kon ngilatu ngimju aishu ngilashim Henry ngimju Pynphai shu minda upa bakudong kumno Pynphai biang ya ka jingieid kabapila tu lada Pynphai biang ya ka jingieid kabapila tu hakabastang habapiyalang samla pela yayid daniam de suki pasuki pela tu jingieid na upa minda ha upa om don jingieid shu ban pediang pela tu ya ka jingieid jong ka kami minda ka kami kam don jingieid shu ban Pynphai namar upa wala shimlut jingset kala jingdom ka jimbetar haba om don jingieid haba ngilong ki beri bala syatu nginwa jingieid shaway namar ngila kerdu lupa daniam de ya ka badon la syatu minda wat shaway ka jingieid lesidon ki beri ki bawat jingieid na ki kinde na ki shindrang na ka kiat na ka drug namar kilong ki beri bala syatu ya royo trai pisau tu ne kalam sautu ya ka bang keren sautu baro ya royo trai ya royo trai kadnongot na pedeng jombi kim ju Pynphai ya ka jingieid ka bapelatu
Bu na pdeng jombi pilong nong tu. Namar pila tu jingieid kalam Pynphai shu. Upawa kuduang Pynphai. Nangda upawa kuduang pensna biang. Pensna biang. Ha ka jingya de jombi, ha ki inga sem jombi, don bun ki binda bala jot. Jingya de jombi la jot. Jingya buram markel yang la jot. Om don jingyu kori vei pat la jot. Minda bun apdeng jombi, pim da ka donut bala jot. Bun ki kristan minda ki im da ki donut bala jot. Bun ki inga sem ki im da ki jimbarkat ban ka donut bala jot. Andre om don mano ba yara ban pensna. Mano ba de ban yara pensna. Kalok ka de ban yara ban pensna ya ka donut bala jot jong upa. Upa ude ban yara ban pensna biang. Ya ka jingieid ka donut bala jot jong ka kami ki kun ki de ban yarap iki kimi ki pa ban pensna biang ya ka donut ya ka jingieid bala jot ki kimi ki pa ki de ban trisitom ban pensna biang ya ka jingieid bala jot ha ki kun kikti ki jompi kane ka long ka por jong ka jing pensna timai ya ka jingieid ya royal try ya royal try Kam jam, ya royal try. Hallelujah. Hallelujah. Pikloy niem. Ban Pynphai ya ka ba pilatu? Pikloy niem. Ban Pynphai ya ka ba pitu nakibayir ba toin jombi? Sitom ban Pynphai. Pikloy niem. Ban pensna timai ya ki donut balamang. Yes or no? Are you ready? Ki doctor kimla ban pensna minta gasngi don ivei longgomi badang ai ya uwe kelai jongka ha ukun dang syapui sya Guwahati minta lese kadang yai kata ka jing syapui Shembor nongkar danium de but kong dina Mary nongkar na sirli hadukat no ka jingieid jong kane ka kemi badukun ka kemi kadang ai jingim lemba ka da kot med jongka kala ai jingim ningkong ha ka baba pun kun bad bau kun kendai banai da ka babsa ya ukun Menda ka kalayo ya ukun jongga kamla ban kalam kelai kalaong sim uwe kelai jonga kenamba ukun undup pensna temai biang pensna temai biang kane kalong ka jingieid ko himen ko para kabangi don kam Kadnongot na padeng jomi ngilawan pensna temai ya ka jingieid balaja. Kadnongot ngin syam kum gine ki kemi kum gane ka kon. Duna ba ki beriyuk na padeng jongi. Baleng ala ong kum ne ya pemenda namar ngi deben sautu ka jimba mensiam kampat kut hapadeng jongi ka jimba mensiam kadang sa hapadeng jongi kedon ki beriu badon ga jimba mensiam naga bendai vei pat wadladang yo ya ka jingsha tombor saudong jongi ngimde ben du jingermen namar ngidon hapadeng jongi ki beriu ki baba mensiam kum kine kilonggomi ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai naga benda kata ka longgomi badukun badang syapuid menda ngi duai sisin kumplay ko Maria kabaribya lagi ke majambi duai bahkan eke jing syapoid kalong ka ba job
ba ukun un sawan syak poi syak jingim batimai bat ka kemiru kan imrengkat badukun ku blei ko Maria kabadap daga jingai utrai don batpala kerku ya panap ne kinde bala kerku ya usopo jompau Jisu ko Maria bakuit kemi jomu blei duai na kabinda jongi kinompo minda da kapor ka jingyap jongi amen Niaro ya me ko Jisu Imane ya me ko Jisu Kerku ya ki ko Jisu Kerku ya ki ko Jisu Kerku ya ki ko Jisu Ko himmen ko para man laki ngasem ngidon kamban pensna biang jingi denyum de ni haban pensna biang jingi hakabalang jongi ngidon kamban pensna biang jingid hakayem lang salang jongi lem komda uji sun kerli hato don jingid habang awan biang ne ngilap tanggi beri balen ya kaniam